Honmen ko para tak kasi i page na ka city ke baning kong jong Paulus apostol siya kinang Korin nang ka ba nyaw kat life ar hadu life san ngan jin dalakwa papin lai na jing kuslai ubom don tengah upelijing mud haki kam jong utrai ukuslai kumno berpen sengu bahaya utrai Handrai badon tengah ubun kam kat badawa kena kepertai bad ulut por hakaba pensengu bah ialah kat tengah. Ti ke ai keba kwa ban ya where pi bengin kuson ha kena kepor siapang kipor kiba ni keren tomet ya ki ba IT yala de how try lada de ki sinrang lane rade ki kentei ka bomod kum ki leng dok soblei lane kim ki riuniam sinrang pat ki riuniam kentei ki ba IT yala de nakabanta ban sekri ya try bat ya ki para breu lengba jong kai jing long jong ki bom don tengah. Paulus apostol wang ki ba don tengah kilong arklang. Kilong arklang. Nomor ba uhap ban pelejimut hau blei pat kumjuru ya ki bai jong kapertai pat pan subha ialah ka jong kat tengah. Pat kumjuru kalong nakabanta kentei wang kumne katei suti season ong kano kentei ka bom don tengah ka kuslai tang ya ki jong utrai ka be sya ka jing kuat ka met bat ka mensim ka kentei ka badon tengah pat ka perkat ya ki jong kane ka pertei pat ka lang a mensim man pen sengau bha yala utrai nang ta ubatai hang ni balai ukuran kumne ngakren yakane hapi ba pindup mentoy ngam kwa ban khanglat yapi henrei nga angnut ban le ai ka ba mentoy ka ban yarap yapi ban IT lut iala de how try tu Paulus hang ne upen I ya ka jing ka ba IT lut iala de how try kalong ban syong marway klem syong kurim Henry don bun ki brio ki ba kren ben ya kane ka jinglong ka ba don hapo ka balang ka jing jit jong ki brio banom syong kurim ban yo syakri janai ya utrai ban pelai jing mut ha ka jing khoi jong kamet bat kamen sim tin mar kata kane gade ka jing kren ka bam ya hap ka dei ru ka pop nakaba ngiron kam ban pan maap bat ban kala ka bamut namar kamtam ladang ikren ai ke ba tomet ya ka jinglong leng dok soblei ke de ke jingkren tomet ya ka ba ujisu ulaseng labu ya ka jinglong apostol abang ipej ket kum ka history ya ka jingalap jeng ujisu ngin yo I ba ujisu uwer ya kitu ki pala syong kurim makana padon ru uwer ya kitu ki bom syang pat syong kurim bat oi ya kitu ki pala syong kurim nuksa kumu Petrus syam laong ya ban ino ya kat tengah henrei ya ro ya ki ya ka jingjit jong ki man syakri ningkong ya ka hima jong utrai kam tam lele ya kitu ki ba ki bompat syam syong kurim ki IT lut yala de how try pat ngi iru ha ka kunhun jong jisu ki kunhun ki banikong pat kitu ki bara le ki badon marway de ki balong ki nong le pop ki nuti ki nong pop ki la ino no ya kata ka jinglong pat ki labut ya jisu ha ka jing khoi jong kamen sim pat kamet pat kuno de maki ki ba Kristian ya ka mission jong Jisu dekin kane kaya peteng hadu hakini kisngi firman kata ramangi ki badai Kristan ne bom de Kristan ru ladang
ngi kren po ya ki ya ka jing jit jong ki tengi kren po ya ki sakramen bodon po ka balang Katolik bad habadon hakabalang Katolik ngi kren persya ya Jisu dan makata lengba jong kene ka siti jong Paulus siti ka baningkong syakinong Korin kalong ka banyau khot life ar life san ngakot ngawer ya pi palada don lese ngilakum kren ya kini ki ba la jit napdeng jongi banlong kileng dok seblei bat kitu ki bala jit banlong kiruniam la kentei nation rang de dungin pan map ngin leit pla pan ngi pen bet ya lade kanang ba ke jinglong Kristan jungi kan long ka bajanai bat hoj nga ai ya ki wei pat ki rukom pan pen kre elade na ka panta ka paskha pila ban Pedro khamtam e ban pen kre kumnuan plapop ya ki video ba la ai changi da i Reverend Father Joby ibade i director jong ka Holy Redeemer Renewal Center Mauklam hai kini kisngi i la sedang ban ai ya kumno ban pen kre kham janai reina kaliang ke jonga ya ki kino ki benta ki barit ki baria persyang katkum jing persat jing mensim kuit mensim nagi kai na po ke Bible hi ba ngin kmi chu ya lade don bun sin ngi perkatang ki bahe andre don ki barit ki bangi lale ki ya ki bangi mpoi perkat bangi lale po persya ya ublei bat ya ki para briu dan kata kani tu kan yarap ya ngi iwei pe iwei ban pen krep ha ya la ka jong ka mensim ban long ki bakui namar ba ublei jongi ulong ubakui to try when yarap yangi iwei pe iwei ban long ki bakui long ba ka jing yarap ba ka jing sensar jong umensim bakui en yaro yo try Jesus Christ